Kublaya pi ki para jor baro ki baju sungut tenat besngap ya ki video ha kan ka channel. Te perlok ha kan ka video menta tu na page ya kan ka way part kan notice kop kwai do kha ha ka ba ka jing ai ya ki price ki long ka bi tenat hadu kata-kata. Te perlok ha ka jing sya ha ka way ka notice ka ba kla depan plateng menchua ka price ka blengkong jong kalau gidro ka dai tangkat arlak tengka lane da lai teli ki alto keten brand new. Ka price ka baar ka day tang laylak lane dek alto keten brand new. Henry na kato ka notice ka ba rim mensua lapin kalabiang yagi price jong kalau kidro hadu kadne. Ha ka ba menta ka price ka benkong jong kalau kidro kam day syu tangkat arlak tengka lane alto keten brand new lightly Henry kan deno hadu live hulak tengka. Te sapet hima pi hang ne hadu karno ka jing internet jong ka jing ai price ha kalau kidro lai pulak ke bandengkong si pulak ke baar ubalai ru nang yo lailak nang taki kedan ki ba silak dei hadu kedan ke ba sipau te perlok mentah ha kane ke video tong na page no ya kane kan ti sekop khwai nadu ke bastang nadu ke ji kop khwai bat kum juru kalau kidro ka je kop khwai do kha ya ka ben penyaj da ka senrop lang fishing group ka jaka ka deh urmasi ujo ka badon Jan Smith bat ha kate ka sngi en pen khwai baro akipung ka tarik ka de ka ar pho khandai tarik benai bopra arajara pho henriu ka por khwai kan dai khandai baje men step kat kut hadu ka por sa baje janmit ka dor jong ka bai tiket khwai ka dai pras pa dengka shirwing we khwai kat bagi price 4 kilong kumne ubanengkong unyo si pholak uba ar lailak ubalai silak uba saw silak uba san silak uba henriu ru silak uba nyiu ru silak uba pra san pau hajar uba kendai ar pau hajar ki kon solution price ki don hadu lai pau teli ki banayo ha kador ke ba saw hajar marwe Henry ke ba kam itnat ha kati ka sngi ke de jingdon jong ka lokidro ha ka ba ka price ben kong jong ka lokidro ka dai hadu lai pholak tengka ka ba ar ka dai si pholak ka ba lai ka dai lailak ka ba saw silak ka ba san silak ka ba henriu silak ka ba nyiu silak ka ba pra silak ka ba khandai silak ka ba si pauro kadang dai silak ha ka dor jong ka bai tiket lokidro ka ba lai spa ka wei bat san spa tengka arteli ki tiket ka por ban penilai ya ka lokidro ka dai ha ka por lai baje janmit ya kini tiket lokidro pela ban yo tang ha ka tei hi ka sngi na du men step hadu ka por short penilai ya ka lokidro kata kamut na du men step hadu ka por shua ka lai baje na kamta ka ji kop khwai do khai kendon kenlong hi ko majulong ha kiwei party competition khwai entel ya baro ki jai do kha laj no ka kha sal barkap na lor ki do kharim la depan the do kha thamai menta ka si ar pho trik nai pra arjar punriu hadu khatsan kuntal ya ka video the do kha ngin sepej ha ka wei pat ka video en bu jaka ka ar pho pra trik nai pra arjar punriu ha ka por khat ar baji steng sngi dau temporary sticker baru temporary stiker untrekam hapo kasi genta na kabenta ka jing tip ka bakam benia pilaban pun ha kini gidimbar kibadon ha kane ka notice te perlok nga try flashai halo kane ka jikop ka doka ka ban salong ha urmasi ujo ha Jan Smith ha ka ar pho khandai terik benayo pra arajar pun riu ka bahap ha ka sngi sajan ha ka baka jing ai price ka long ka ba internet kamtam ha ka lokidro hadu lai pholak ka song pisa ka price ka beningkong si pholak ka baar bar ka jing ai bun yai kedan jong kalak namar hadu ba si pauro unayo ha kedan ka ba silak te lada pikwa bangan sherang ya kane ka notice ko khwa shapi plar ban whatsapp hanga haune number pra new kendai pra new new riu saunot pra kublai sibun